Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Sngautu yakabor jongga boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demtring Shillong but pinyasno yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli Pibaro, Pinang Pek Batesi TV, ni Pinang Subhai P, Chiki Khubor, Hakimat Kimat. Ninkoni Shab and Pasha Shiki Khubor, Nakaling Kibenta Jylla. Lieutenant Colonel Sebastian Marbinyang, Ubalong Ru, Jylla Sainik Welfare Officer, Ulapan Pau Yaka Jingsung Kia. Namarka Jingduna, Shabapalat, Jungi Kina, Shinrang Merkantei, Nagani Jylla Meghalaya, Kibarung Kamshipai, Agani Vir. Haka Jingakran Biklapathai Khubor, Haka Kat Artri Jymmang Azapusan. Lieutenant Colonel Sebastian Marbinyang, Ringkat Kajingadan Lang, Jongka Deputy Commissioner, Jongka East Khasi Hills District Kakong RM Kurba. Ula ay Yakajingbatay Kababania, Nadu Karukom Seal, Kabaki Shipai Agni Vir Kiyo, Tang Hapo Southnem, Bakin Chakri, Hapo Katnat Shipai. Ka Tornado Security Agency Training Center, Kabadon, Halum Honsen Mauyong Rim, Haka Kat Artrik Jymmang Azapusan, Kalapun Kuburam, Haka Passing Out Parade, Nakabanta Kakunhun Kabak Lai. Hadin balapun kutno ya ka jing ajing hikai pentibin kaba sau pesan sengi ha ka kam ap pahara yaki samla shinrang merkantei. Nalokata ka Tornado Security Agency kalara khiru ya ka jing dap arsnem ha ka jing ya lenti ban ajing shakri yaki khon samla nadu balabu ya kan geshlem ajing hikai ha ka shnang mauyong rem. Kini par kilong Khubor Nakaling Kibenta Jongkari. Kaseng Congress sa Bihar kalale daw QR code nakabanta kitu kibakwa ban apply ticket nakabanta ka election assembly kaban sa Longshen. Yakni ka sinjam lale daw president jong Kaseng Congress ha Bihar Rajesh Ram. Ulong baw kwa babaro kibakwa ban yakun kinyo ban apply online yak ticket jongki namar ba menta ka kenti ka Congress ka kwa ban jit daki kertong kibaklan. Lingbao QR code ka kerteng jongki bapan ticket kan poiben syaka Congress screening committee. Namarka jingnya thurmur jong unongnya kawai ka school bus kala tenra napang hasurong. But hagani ka jingja kawai ka longkmi kala yam but bun ba ki bala mensaw. Kani ka jingja kadai ka balaja habhopal. Kani ka jing tenra kadai hagapor baki kali kidang yeng ban am ya ka signal jerngam ban ya shakman. Hendrai ka bus ka bawan nadin kala rat napang yaki kali ki baran hakman. Kalong kami ka bayap pat kadai ka banya daka skuti ka bus kala tenra ya ka skuti ka chongka. Uhe Shipai Air Force u Air Marshal AK Bharti Ulaong balada hab banya kuntma ka India kala long ka bakre. Ula kren yakani hadin baka India kala yok ban pinkhi yikitiar thma jongka haka operation sindu. Ulaong ru baka thma kaya pher nakawai shakawai pan bakitiar thma ru kaya pher nakathma ka barim shakathma ka bathmai. Menteri Sarkar jongka Karnataka Priyank Kharge Ulaong bakara jongka Sarkar ban sange asiat kala pensgo sibha yaki Shipai badi kinong shong shnong jongkari namar bakani ka operation menta kalong ka ba job ha ka ba ki Shipai kala la ban ther yikitem jongki leno Ulaong bakani ka di ka por baki Shipai kinyon ting ban pendu jat yaki leno ndela pensange no penban Ki nong hikai ki bala du no ya ka kam ga jongki hadin ba ka Supreme Court kala penmi hukum kila penbana ba kin pelong da ka jingki ha ka sngi palai hakmat jong ka office jong ka tanat puli puthi ka badon ha Salt Lake ha khapsor jong ka nong ba Kolkata kini ki nong hikai ki ban yakhi ki dei ki nong hikai ki ba yo hok ya ka kam jongki klam kanu ka jingle tu la ni le thong hendai la pendu penban yaki kam ki jongki namar ba ki don ki ba yo ya ka kam da ka ba shule thong Ki pulit Assam kila yok grup yo drugs wa shongdor hadu arklur tingka. Ta yok grup na Subrimi district jongka Assam. Hagani jingja kila yok kem anmut kinong hi drugs. Umitrang ba ka Assam manta biswa sarma la pentim ning ba ka rinsan social media X ba u drugs bala yok grup ude uyaba tablet ubadan hadu shipau hajar teli. La pengat iki haki kendon an jongka Bhartiya Nagarik Suraksha Sanhita arza phulai but ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances NDPS Act shia jakanas ba proposition Country would kileno akla shakem but la yok grup khan nyaw tli ki tiar sian nangta ki kuli but ki wei pat ki tiar pemthai
Rayok kemiki haka jengkan rajang ki army, ki Assam Rifle, ki CRPF, ki BSF, ki ITBP, bat ki pulit ka Manipur. Rayok kemiki nak ki Hindutri ki district ka Manipur bakentup, nak ka Imphal West, ka Imphal East, ka Thobol, ka Technopol, ka Chandel, bat ka Sinapati. Bentapanya Paj Khubor nak Kylleng kiri ke Pyrthei. Director General jong ka Inter-Service Public Relations ke Pakistan. Ula kentai ya ka jingkeno ba ka Pakistan, kalayok kem ya ka pilot kentai jong ka India. Bad ulaong ba ka datang ka Khubor thong. Ha ka jingan kran bikla pathai Khubor Lieutenant General Ahmed Sharif Chaudhry ula pentikena ba amdan uweru pilot jong ka India uba ka Pakistan kalayok kem bad ka datang ka Khubor thong. Chief Election Commissioner jong ka Bangladesh AMM Nasiruddin ulaong ba ka Election Commission kan sale ya ka badan kam halor ka Awami League. Hadin bakal yo pediang ya ka offshore gazette lani ka jingtho ban khang no ya ka ni ka party. Kala penbi ya ka ni de hadin baka sarkar jong Muhammad Yunus kala shim ya ka rai ban khang no ya ka seng Awami League but an pengan iki haki kendon an kum kiliano. Treasury Secretary jong ka United States Scott Bessent ula penbena baka US kala poi shaka jinga kran penben baka China na ka benta ki kam khai pateng bala penhiar no ya ka tarif bagi ni ki atli kiri kala penkiu. Bat kani ka jinga penbet thamai kandai na ka benta khandai phosngi kat kum kani ka jinga penbet thamai na ka tarif ka US ka ba hadu shispa 100% kila penhiar shaka 9% kat ba ka China pan kala penhiar na ka shispa 8% shaka 10%. Menteri Ketenaga Bari jong ka India SG Shankar ula ai kublai Vesak de ni ka Buddha Purnima ye ki riungai jong ka niam Buddhist ha ka ba de ki million ngut ki riungai kila lej ban mani ya ka snap jong Buddha ka balawanra na India sha Vietnam lara ya ka ni ka snap na India sha Vietnam ha ka artri Jymmang da menteri sarkar ka India Kiran Rijiju kani ka snap menta ka don ha tan tam pagoda ban anira Kylleng kum ha teni ha Hanoi ha Hanam haduk ka arpoi Tarik jong tau banai. President ka Ukraine Vladimir Zelensky lopen pau ba ulong ba kloy ben yakendo yo president ka Russia Vladimir Putin ban yakran snothu khnang ba kathma hapren ka Russia ba ka Ukraine kan kutno. Ula kren yakani hadien ba President Donald Trump ula terwa yakini ki arngut bakin yakendo lang haka khatsan Tarik Jymmang hataki. Kabaloch Liberation Army kalakam bakadi maka kabadon kiti ban hiar thama nyau puisian hakisan pui tili ki jaka Kylleng jong ka Balochistan ya ka ba kilaong bakadi ka jaka ka ba ka Pakistan kalakani Khubor na ki Baloch kani ka kunhuan kalaong ba ka Pakistan kadi ka ri ka bala bitsna pat kanam sha bakan wan kurup Khubor ki jaka ki jongki kila berngem bakin penbenaru da ka thama persha ya ka Pakistan kani ka kunhuan ka hiar thama la bunsin ya ki shipai ke Pakistan bar kila don ru bun ki shipai Pakistan ki bala kelon yam ka Hamas kala kular ban pelat no yo nong Amerika uedan Alexander da ka babu kendon baka Israel ka deben sange ya siat no ban island iki kinhun yarap bakin pinpoi jingerap Gaza ka Hamas kala penbenaru baka long ka bakloy banyak kran yasung kenang baka ni ka thamakan kunno ban pelat no ya barok ki koidi Alexander badang khat prasnem karta udai setang marwai unong Amerika badang sakut hakti jengki Hamas. Dikitu gilang Khubor hakimat mentasi. Kublai.